Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Ha ka jing penbena ya ka result jet nong mikmat jong ki santli ki yang darbar thawan jong ki jela kari da ka Election Commission of India ha ka khatwai trek mentau benai no pra aja kat pra ha ka jela Chhattisgarh ke Kongres kala job dan riu prasin kat ba ke BJP tang khatsan sin kat ba ki nyau tuli ki sit pat la job da ki wei pat ki seng ha ka jela Madhya Pradesh ke Kongres kala okhori ke jing job hadu shispa khat sau sin kat ba ke BJP kala yo shispa khandai sin kat ba khandai tli ki sit pat la job da ki wei pat ki seng ba ki kirtong klem seng ha ka jela Rajasthan ko Congress kala job khandai sin kat ba ka BJP kala job tang nyu pulai sin kat ba ha ki arpun reu tli pat ki sit la job da ki wei pat ki seng ba ki kirtong klem seng ha ka jela Telangana ka seng san parthai jong ka jela yak blatep kum ka Telangana Rashtra Samiti kala job kapot hadu prapu prasin kat ba ka Congress kala yo kat khandai sin kat ba ki wei pat ki seng san parthai kala job hagi khat arsit kan thop ya ka BJP ka bala job tang shi sin halandat jong ka ne ka jing job jong ka seng Congress haki lai tli ka jela penban kala pendiau hadu kata-kata ya ki nong ilam jong ka All India Congress Committee hadian ba ka ketem baklan bat bakhado jong ka seng Congress hakathan chatai lam mingi kala sya pen prapom haka jela Mizoram ka bala job tang san sin kat ba ka Mizoram National Front kala job hadu arpun sin kat ba ka BJP kala job thek tang shi sin ka jing job jong ka seng Indian National Congress haki lightly ki jela bala sancha da ka seng BJP kan thop ya ka Rajasthan Chhattisgarh bat Madhya Pradesh kala aiman sim bha ya ki MLA ka seng Congress hapo ka ne ka jela Meghalaya kat hadu ba kiladan ke ka jing kerman ba ka seng Congress kan sawan phai biang ha ka bor sanchar jong ka sarkar pleng ha ka ni ka India ha ka election MP ka ban salong house nam arja kat khandai ban wan ha ba karen bat unong ai ktien jong ka seng Congress Legislative Party ha ka ni ka jela uba HM Sangpliang ubalong ru u secretary jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ulapha ek jing ai kublai show president rang ba do ka All India Congress Committee u Rahul Gandhi ubala tre shitam man pen embiang ya ka Congress hakini ki light li ki jela ki bala sancha da ka seng BJP tang hadin chisnam bawla shimti kum unong yalam ba khri do jong ka AICC uba HM Sangpliang ula pentikna ba haus nam arja ka khandai ka Congress kan sia ban bat biang yo lakam sanchar ban sanchar kari India namar ki pai ba kilangnya ya ka jing sanchar jong ka BJP hapo ka jinglam jong Narendra Modi so ban ai khublei ya ki nong job chwa jong ka party Congress kamtam ya o Congress president yo Rahul Gandhi bola ka jinglam jong u bat ka jing dap chisnam jong u mendasi ka jing long president jong u ulala ban pen I ya ki dak ki balong very promising ya bentar ka party de kamdam hakini ki lightly ki state ki ba ka BJP kala control mata kuman ong artli ka Madhya Pradesh ba ka Rajasthan abaka ko BJP kala sanshar mata palat snem palat artam kum hak Madhya Pradesh umjo ndrei nilai yo bangin kini ya kita kabor hantai gaba kongsan kadau kelong ba kipai ba kila do ke jingsania ha ka party BJP kumba phi baro ngangit phi sungthu I ba hakini kibenai ba kini ki snem ki balai le nilai I bon ke jing jinjar ba ki pai ba kila sham khamtam hakini ki state aba bon ki beliau kila do ikan sim jungki namar ba kala don kejing persyang ban penja ya kum kita ki jingnet jong ki beliau haki rukom ki waper te ki pai ba kimla shu bakin set ya kejing dom jongki kejing kanat jongki de kani ka penpau syai ba ka demokrasi kalong ka layo ka jingjo ka ri jongi ka de ka democratic country de ka democratic process of election ka penpau ba upai ba hi khaddo usanchar ya kani ka ri jongi de kumangi layu ba hapo Rajasthan ka Congress kala tam bah
po Madhya Pradesh hukum jo Chhattisgarh hukum jo dengan soba ki pai ki bas syong basa hakini ki state kila don bun ki jing kila syam kam tam ki pai ba kum ki nong rep kam tam kila syam jenjar ha hakini ki states balai south ki state berpeluang election ado ba kimshun layo ya kata kajing mentoy naka sarkar BJP ke badan hakini state tekeni kepenpau kajing dom jongki nongrep ba ki nongrep ki kwa ban penpau ba hoat nila ban penkelai ya ke sarkar abang imon te nomor kadau keni kelong kajing senang ngi baro ba ngimdei bangin iben ya ki ripai na ki long ki nongrep na la ki long ki beri ki beduk andrei baro kat kum ka constitution jong ka rijungi kidan ka hok ban tebut ka hok ban jet ya ki leader te mentangi lai ya kata ke jingjok jong ki pai pa ka trend kala penpau na du menta kidak kishin kilas dang pau ba wat ha ka MP election ru lese kan ya ha kan ni ka ju kasur kini ki ju kisur te mentar la dan nilai yo ba haki state ba he kat ki Rajasthan bat ka Madhya Pradesh te ki bedang sa ke di stang ka UP ka badang don ka keti jo ka BJP na ki state ki bahe te kan ngam artatin ba ladang ya haga ni ka jo usur te impoi shaga jingjob ya ka congress ha ka ni ka MP election ka banwan pi kum ban ong no Mizoram menta ka don ka anti incumbency effect hang te le se ngin hab ya puson ngin hab ya phabishal hakno rukom ba kale snio katte po Mizoram namar ba menta ajan palat laitem ka kongres kala yo bakan bat ban sensyar po Mizoram tilese kila don hangno no ki jingduna ka jing sensyar jong ka kongres hang te po Mizoram te ngide bangin pej ngide bang bishar ndrei pinda pej hagi wi ki state ngimshum la le snio than hang ne po state jong iro shubyang ngia yo arko wei manakane te menta po Manipur Maria bam hi bat ka NPP bat ki wei ki bat ki seng te kalong unta ndrei ndala de kapor kan sawan ka jikla kandon ni ka effect namar sisen upai ba ulai yo hakane ka juk start menta ba baro upai ba ulai yo hagi social media haka TV kumta ter bro te lese kan ai mensim ya ka parti kongres hapo ka state jungi ka ai mensim ya ki candidate ki ba thumu ban yeng na ka parti kongres hukum jo te ngi kitbok ya ki party candidate baro ki ba ya yeng na ka MDC election hapo jentia ba po khasi district council ba kini o mensim kinong bot kini o mensim lang kenamba ngin yo bangin thau ya ka executive committee ka district council ka banlong ha house nem uban